Ublay bangingi syakri ulang ublay bahak. Bad kapop kamla banwan hajan jang u. Ubriu la le pop you blay, but ublay uhaban be'na u naga kper eden. Kajing adai kala dkut. Bad mla syu banwan pat syakata kajing adai namar kapop kabau briu ulale. Usoitan ru le pop you blay, but ublay ula be'na u naga kata kajaka kabau udan. Ubriu ru ula le pop ula syapen sya usoitan badeheng ta ba kata kajing adai ru kala dkut na. Kata kajing king mensyua kala dkut na. Bad mla syu bau briu unwan show blay, bau blay unwan show briu lakut. Henry. Ublay ula kner la jong kti ke jong u. Ba kti ke jong u kala kner. Ya ka ban kan long ke kti jong ke jing. Ba leng ba kata ke jing upen pau ha ke ding phna, ba ke ding phna kala long kin kata ke jing king. Ke ding phna ke jong khon jong u Jesus Christ. Ke ding phna kala long kata ke jing king ya ka ba kan pun biang. Ya kata ka baladkut. Ka jingking kabawan ra biang ya kata ka jinga dei hapdeng ubriu bad ublay. Balada kamdon ka jingking jong ka ding phna. Lada ka ding phna kamdon kabamut ubriu ulakut. Kalat kalenti umdan jingkermen syu umla syu banwan syu ublay namar ublay ulong ubahak. Bad kapop kamla banwan hajan jong u. Ka babel ke thu ingi. Bun ki briu ki kwa bani iu ublay. Bat habaki u ki kelon be isbak hamadan kum bayap mla ban yele ka ru blay namar wa ananias baka safira ki lele ka bu blay ki yap hang tu haju bet ki kun Israel dan ki lele persya yu blay ki persya yu blay la ka ki lele pop yu ba ki yap kum ta ken lai hajar haga ju kesungi mla ban yele ka bu new blay namar kraw polat ulong ba hak ulong ba khot ko mga ong ipin ru mena baka pop kamla banwan hajan jau. Banga ingo si shayu trai mar dei ma u hiru. Dei ma u bala pa elo jong kon jong Jesus Christ. Bala kon jong Jesus Christ ula kner si shayu ke jing ke jong daga bu pa elo jong kon jong baru kon ula wan baru kon ula kala long ken kata ka jing knya na ka bantaki pop ki jongi. Baga ding pna si sha. Kalau long kata ke jingki yang pat, ia kaba lapenya sok biang, ia kata ke jingnya day hapdeng jonga, bat jong ublay. Hapdeng jong pi, bat ublay ubakot. Tadeng ta kwa abang fi lada kamdan ke snam, kabla penmi hagading pna. Lada kamdan ke snam, kabla penjau, ke snam ke jong ublay. Lada kamdan ke snam ke jong jisu, wat mut da lele rupa finyok ban rung, syaka presence ke jong ublay ubakot. Kadai leng ba ka snam ka ngiyok ban rung, kadai leng ba ka jing isnai ka jing ai ka jong blay, ya ka bula ai lo jong kon jong u Jesus Christ. Ya ka bangila ban rung biang siya ka presence ka jong u. Ya ka bangila ban mani u, ya ka bangila ban yaro u. Ubapop unumla ban mani u blay, tip ya kata. Ubapop u dalay liru unumla ban hajan jong blay. Ubapop unumla ban syakri u blay u bakot. Lalapi dang don ya ka pop ka jing ka jong fi. Pinam la ban syakri ublay. Na finang don ka pop ka jing ka jong fi finam la ban wan syaka jing day ba ublay. Ka don kam ya fi ban syukala ka bamut. Namar kata ka jingkala ka bamut ka jong fi. Kam day bu ublay shumap. Namar la dap siu da ka dor ka baram tay kata ka jing map ru. Tadeng ta pila ban rung syaka ta ka jing day ba ublay. Leng ba ukon ju Jesus Christ. Ko abang fi ka ni ka sngi ka mamanta. Kalenti ka day leng ba ka ding pna. Kalenti ka day leng ba u Jesus Christ. Kalenti ka day leng ba ka snam ya ka bala penjau na kamanta jong fi. Lada kamdan ka snam ka jong try. Wat kami lenti ya ka ba finyo rong kan show play. Wat kami lenti ban rong sya benengru. Wat kami lenti ba finyo ita ka jingsuk ka ba bam jukut. Lemda ka day leng ba ka ding pna lemda ka day leng ba ka snam em wat mut tat ba finyo rong. U Jesus haban wan. Na beneng sya kendo ban wan ban sya ya ka jingyap ka ba syirkai ha ka ding pna balay bu haban sya. Ndai bu sya namar bu le ka kam snew ne ka kam thak. Ndai bu penyap briu ndai u kiu halor ka ding pna namar bu kam bu long u khon jong blai. U khon jong tau ba khoi tam u khon jong tau ba khli tam ya ka ba ka de ya u kumu lang brot jong blai. Ban sya na ka ban ta ki pop jong ka perthai. Dan kam penjau ya ka snam ka jong ublay knang badagata bau briu un yo ya ka jinga dai pat sa sisien
try unang ai bor fi kat wa finang skap yang ka khubor pin kan mau kini ka wei ha ka testament ka berim bo blei upa yu Abraham bo un IT no lo jong khon jong u how ka ta wei na ka jakan di lom moraya ulak kongo u Abraham man IT no lo jong khon jong u ngamut dor kat no ba ka donot ka jong Abraham ka pang ha bo blei ong IT no akum ka jinknya yu no khon jong me lech te lom ai jinknya no yu khon bo Abraham ka donot ka ba kongo ba ka donot ka ba ngai ba ka donot ka ba tip tikina ba bầu bleu tiếp khám phá bên nhà cái bầu lạ bên sâu thô u lệch bên nhà lâm yêu nấu khôn trong cái này rải từ cái điên cái này rải từ cái tari bị cái cái đinh u là teo là khôn mi khôn trong cái này từ cái đuan bên thia hăng ta hadu bầu một bản dung nọ prắc hiệt cái khlept mặt hắn rêu angel trong bleu là ông yêu bên sang hè pinot trai bên IT là trong khôn trong phi pinot lại stang ki kimi ki kpa ki bamde kimi de kpa nga thrai ki not ban le ya kata ne ki kimi ki kpa ki blayap ki jing tep lem ki la ban le ya kata kan mau ki ni ka wei bo ublei ula pen i hau Abraham ka no ba ka pang ka donot ka jong kpa ban IT no lo jong khon ka pen i ru ka no bo kpa ublei ba beneng upang ka donot ban IT lo jong khon rei na mar ka jing e u kloi ban ai bầu kloi ban ai na bầu bleu e kata ka perthai IT no lo jong khon bala khamar wei bo wei ba nget ho nam jat sho reu nyo e ka jing em bam jikot kata ka ka khubor jong ka jing e ya ka bầu bleu e ya ka bầu ai umde bu pa ne e na phi umde bu pa ne e na ngi namar bu e u ai lo jong khon jong u Jesus Christ bat bu ha ban kieu ha ka ding phana ya ka ba ban sempat yu ban sho ban dat yu ban put yu taki taman ke jong ban phong ka pan singat sha na ka klik ke jong ban sha kura ban sha thap ban sha pajat ni ki kti ki kijat ke jong ya ka ba on penjat ya ka met ke jong ba ka ban sa ti kti ba ka kijat ke jong ha ka ding ka jing pang ka bala palat ka jing kordet ka bala palat ru jisu ang bo nong ap lang brat YT no ya la ka jing em na ka ban taki lang brat kata de jing e ke jong trai ke jing e ke jong pa ke jing e ke jong khon na ka man ta jong i jisu IT yala de mdei ba u sha penyap mdei de IT yala de na ka man ta jong a jong fi u e kalau IT ngaru tip bal klem u ka du jok ka ap ka pung ka ding ka ap ya kita ki bam ngai ya kita kin ki baklam ka snam ka jong u tadeng tawan ra u pen long ye ka lenti leng ba jong u hi bagani kelenti ke bau breu niap ban poi no shatai shabajat usnai ne kelenti ke bathmai da kata ka snam ke jong u ong ne ka long ke jutang ke bathmai ya ka ba nga ngan ye te bat phi na do man ta ka sngi ka de kelenti ke bathmai lang ba ka snam ke jong u kelenti ka ba plat yu breu na ka jing penjat ka ba plat yu breu na ka jing penrem na ka ne ka jing yap bam jikot u thau ta kelenti ke bathmai lang ba ka ta ka khuri lang ba ka ta ka snam ke jong u bala da fila anget fi dan mentaro bandi ya ka snam ke jong trai ban bam ya ka met ke jong u bala fi bam fi di pi kan mau ya ta ke jutang ya ka bau trai ya te bat fi ba fin kan mau ke ne ka wei ba fi pim long mar wei hin re fi long hapo ke jing ka jong ta ke snam fi dan hapo ka ta ke jutang jong ta ke snam ba fi pim long mar wei hin re fi long ha ka ta ke snam fi long hau chris bala fi dan ka snam fi dan ka jing pen khoi fi dan ka snam fi dan ka jing pen em fi dan ka snam fi dan ka jing ka bala film dan naga snam fidan shabar jong ka am fidan naga jing penram fidan naga jing penchat fidan naga jing yap bala da don apreng jong fi ga ni ka por ka bamenta ya ka ba film pat ngai yu Jesus Christ ngai no kat ba ka por ka dang don pediang no ya u la da pi kwa bala da pi yap pen poi shabenang em ka dei leng ba u Jesus Christ ka kwa banong fi dei tang u Jesus bala pen i ya ka lenti dei tang ma u balai ya thu ya ka jing sha mdan mano ba tep ru da yap poi ai dei tang jisu bla dep ya thu lupa bla da breu ya u poi shedu jak ulasoras namar bu pediang u yo ya kata ka jing pedem henrei uta u ruspa namar ba ulak kentat u poi shedu jak bat hang ta yo wat tang ka tang shi jao ro mdan wat tang shi jao mdan la wat tang shi sin ring ro ka jing em ka ba kordet hang ta dei hang ta kwa ban ong fi la fi kwa ban laj nang ta
pediang ye jing it ke jong trai bo trai it pala de fi kwa phin le chtai wan man sha no dala de na mar ke jing it pala de fi bo kwa fi phin jat kwa fi bo phin yap de shisha kanon ke jing yap ka ba ar ke bi chat khei ba kata boleh fin pediang no trai ke ni ka por kal fi dang ye snow ye ke ni ka khubor ke ni ka sngi pediang ye phin lat na kata ke jing pen rem phin lat na ke jing te ke jong soitan phin light na ke jing hom ke jong baman ya ke jing im ke jong fi la da fi priang you Jesus Christ nge utraun ai fi men sim ba khot ya ka ke jing im ka ba thamai ya ka ba fin im ke jing im ka ba job man la ke sngi ke jing im ya ka ba fi wan sha ka ke jing dai ka ba shisha baru blai leng ba ka snam ke jong khon jong Jesus Christ ba la fi dan ba utrai utau ba ha po jong fi u blai ha po jong fi ulong ba kam krau ba ni utau ba ka prathai Kamu lada fidon you blay ke GM ke jong fi film im show aga dot fi im home and sim but lada fi im home and sim fi bra ye ke ke bakan jam and sim ya ka fi ole e ka mon ke jong blay fin bang man chakri utrai fi bang ban pla ban yalap ya ka kerteng but ye ke jong blay ke khui fi ke ni ke sngi man ta but fidon ke jing ke jing le ke GM ke jong fi lada fi le pediang shayu jisu fi pediang shayu man sim ko kita kinam la show ban penjenjar fi kinam la show ban pen so see if you in I feel like if you don't you try if you don't you say ko if you don't jing tengan if you don't jing tengan nado nang ni na partai ka hima ka jong blay kam de fli watch ni satai ka hima ka jong blay ka de hapo jong fi bala la feel like yo us im jo ka hima ka long hapo jong fi ka hima ka balong ka hak ka jing suk ba ka jing kaman ka ta ka de hima ka jong blay Nandoi nam ta jong fi ka ni ka por ka manta ai ba ka hima ka jong blay kan wan nado menta nado ka ni ka sngi nado ba finang dan hang ni ka perthai finang em ka do finyo pediang ye ka hima ka jong blay banda fila dap nang nero pio e ka ta ka hima ka ba bam jikot ka jong blay ka jing suk ba bam jikot finyo don ba utrai junam bam dan manom no la an penya klat pa de fina ta ka jing e ka jong blay da fila pediang ni ka jing e ka jong trai ka ba utrai fi ni ka sngi ka jing e ka jong blay da le ka nam penya klat fi na ka no ka jing jah ni ka perthai ini duai ka ni ka por manta na don na preng jong fi ka ni sngi fi ongam bat priang si chayu jisu adang long tong riu niam ngam tip aga niam yu fi dan re utrai ongam kwa ba phi phin kala niam no nga kwa ban ai ka jing im ya fi ba ka ta ka jing im ka long ka jing im ka ba thamai wa khmi en le ki ba thamai ki ba rim kin lek no khmi ngan le ki ba thamaiมันตากันมีเนาะตัวฟินมติบยากาฟินมาฟิน experience ก็ตากันจิงเละทำไมก็จง try หากันจิงเอ็มก็จงฟีบางก็ตากันจิงเละทำไมก็จง try ก็ลองเราฟิยาเรื่องบางก็รีคลาวก็หมดพิมพ์ดอนลินตีโชแต่ฟิลาจ่าลินตีวังกันปลองกับลินตีนะมารูล่องมาโอกับลินตีเราฟิยาก็ตากันจิงตระคองจงกันจิงเอ็มก็จงฟีพิสโง่คุสไลฟิสโง่ก็มันยับเนาะกันจิงตระคองกันจามันเซมก็จงฟีฟิลา drain out fi pang fi shitom menta fi don ka depression ka anxiety ka panic attack fi sngo ko ba pila syak krwit na ka mon ba na ka diang try ongan pan mi iki ha ka ta jaka tr khong un pha man sim khoi bala fi kwa shi shay ka jing plat pediang yu jisu ka ni ka sngi fi pediang yu menta shudo bam jikot long rangkat bat fi ka jing im jo fi ka long ka jing im ka ba hatam ka jing im ka jong fi ka long ka jing im ka ba kmen tam bat fi num babi ka kwa banang fi pinum babil da lei ru haba fi priang yu jisu ha jing im ke jong fi aku man dwai ta jong fi fila man khap rep ong lang ke ni jing dwai bat nga hallelujah fila man rai ke jong fi ni ka por ong tra jisu nga pla bang along unong pop nga la ja lenti nga don kam ya me ubalong ka lenti ubalong ke jing hisha ubalong ke jing im de try nga play ke donot ke jonga na priang ye me ko munong pen em jonga na do menta ka sngi ai ba ke hima ka jonga me kan wan ha ka do not jonga kan trai kam ha ka jing em ka jonga ba da do menta ka sngi nganom long shu umrao jong ka pop ringan long u shakri u jong me pen kalai ka jing em ka jonga trai nga ai ti lot yala di na do menta ka sngi ngala thaj ban em ha ka ni ka prathai ngala thaj ban em ba ki ai jong ni ka do ki ba ka jap ki ba penyap yang ngakwa ban im no haga ba kenjamen sim na do menta ka sngi wan ma me ko try haga jing im ge jonga haga tengu jisu pan amen la fila dwai ke jing dwai kane de tang ke jing sedang kane tang ke jing sedang nang ni syakmat pat wan ye kendu yang ni
kum ki shakri ki jong trai ngi yo ban hikai shu ya phi ngi da ang not e ban long i phi ki sin ran ki jong Jesus Christ mli ki riu niam ha ki sin ran ki jong Jesus Christ ya ka vinang la ban sngo tho ya ka tien ki jong play ya ka vinang la ban san ru man la ka sngi ha ka tien ki jong play ya ka ba phi la ban long ru ka daw ka jing ka khui ki ba bon ki min sim trai na ka khui phi ngi so e je sha ya phi bo bleu nang pan sla phi la ban ni kan do yangi ngi plait khnang ngi ka por ka jungi ya ka bangi ni kan do bat phi ngi plait khnang ngi ka por ka jungi ya ka bangi yo ban ya dwai bat phi na do ka sngi ba ar do sngi sa jan hang ni ha po ka center jong ka potternet ka prayer center jong ka potternet Nongthymmai Nongkhryiem ngi don na do ka por khat wei beje ha do ka por riu beje jan mit phila ban wan ngi don hang ni ya ka bangi ni rap ya phi na ka tien ka jong blai ya ka bangi ni yo ban dwai na ka bantai jong phi pang phi tom phi don ka no ka jing e phila ban wan ngi ni yo ban ya dwai lang bat phi ngi don ni ban shakri ya phi lamba ka tien bat lamba ka jing dwai ban ngi khat so ba ya phi ru she je seng jong ka potternet ngi don man la ka sngi balang ka por san baje phila ban wan hang ni he Nongthymmai nang ta ka sngi utrai ngi don ha po Nongthymmai ru ha ka por san baje jan miet bala phi kwa ban wan shamolai nong kwar phila ban wan ngi don ha ka por khat wei baje min step baka don ka je seng samla ru la phi kwa ban wan kum ki samla wan ha ka sngi sa jan ha ka por san baje jan miet ngi don hang ni ha Nongthymmai ngai buk trai nong ka khui phi la phi kwa ban join ru aka jing dwai phila ban wan ka por prabaje min step sngi sa jan ngi don ka jing dwai wala phi don ki khon rit ru sngo bawan ya lam ki invest ya ka por ga jong phi na ka man ta ki khon rit ki jong phi bakin yo sngo ka tien ga jong blai ngi don ka jing kai kerpang na kam ta ki khna ha ga sngi sa jan ha ga por arbaje jan mit ya ka bangil ai ka teng na do min shwa ka kit zo praise wan ya lam ki khon bangai ki khon je phi kin yo yu jisu na do bakidang ret bakin yo try na do bakidang lung try ka khu ya phi in sai shampat in sai kan do pat nang i kershan ngi ro ke jing dwai ke jong phi gi don kam e ke jing kershan ke jong phi blain ka khu phi unang pan sla phi khublai shibon ngi sai sham blain ta ka boram jo amen